itu ay. Dia kini kecan met ya. Ai keplay pi VP way ha ka tem batiang ba don bon tam ka jong play. Dia kini ko pon ka kwa ba ni share ba pi. Dia ka ten ka ba em ka ba don bon ka jong play. Dia nga kwa ba pi pi nya sha shi pon ba ni snap dia ka ten jong play. Nga nget ya ba pi snap dia ka ten jong play. Bin man ka jingle ku ha ka jing em ka jong pi. Di hagi ni ko pon man tang nya phai no ba nya na ka ten jong play. Jacob le nong ba ning kong ka khat ka ba a. Ai ni ka ten ka jong play ka ong. Đang cái chinh tính chỗ bà buồn chạy bà nhiều cái chinh cái bên sudah tua bên nhiều cái chinh cái bên sudah bố para bang hết chung à haba pihak hai cái chinh tính chỗ khi bà buồn chạy hàng ni cái khu bồn cái bang hết sang bà pi cái long sập hang cái chinh cái bên cái chinh cái li hai cái chân miền hab tua nghi lá mù ban cái bên cái chinh em chinh nghi haba nghi hai cái chinh tính chỗ hai cái bang nghi sham cái do hai cái chinh em chinh nghi cái chân chỗ cái chân băng cái chân stomp cái chân cái chân lệ cho cái chân em chân cái chân trúc chân cái đồ cái ba cái chân thang cái chân đồ nó cái bị cái thiên cái chân hạt tô nghi lá mồ ban cái men hạt đen cái chân chỗ trong cái chân em cái bạn nghe xem hai cái mình xem cái chân nghi cũng nô kèn như là ban cái men cô cái khôn để trong lại ngờ ông như cái answer cái mình bị ai cái chân để cái lòng cái chân cái men ya cái chân em cái trong ba chân piกันวันเดย์บางอีพายเจ้าเลยมีวันไหนก็จัดกันดีพนาจงเลยยินเป็นแดมเลยอีกจิงกินกี่แบบเคียกี่จงงี้อีกจิงมองอีกจิงทางอีกจิงเอ็มจงงี้บันแบรดเลยชักกันดีพนาจงจีซูฮันนี่บางอีไปจะสันไลอีสายฮังตัวจะคอยตาสาวฮังตัวแต่ก็ออกไปอีกูจีซูเลยเก็ตหน่อยอีกจิงคุสไลอีกจิงมองอีกจิงทางจงงี้จิงปังอีกจิงโครงอีกจงงี้กูจีซูเลยเก็ตหน่อยอีกจิงจันจ้าอีกจิงเอจงงี้ฮัลโหลกันดีพนาปฏิตั้งดักสนามจีซูบลาบันเป็นเคียองยี่พี่บันเป็นเคียอมได้ตรีกินกระโดดกับชาวบ้านจงงี้คำตำกิจึงเป็นเคียให้กันเสียมกิจึงมุดจึงประคับจงงี้ในตากระสนามจีซูกับมันใส่เป็นโขดมันเป็นเคียไอ้กิจึงมองมันเป็นเคียไอ้กระตากระจิงทันจงกระโดดมันซอกสไปน์ยี่กระโดดหนุนบาไปบาปราบาปดังจงงี้ในตากระสนามกิจึงจีซูอาเมนกูกี่คนกี่จงเลยไอ้กี่ก็พอเงกว่าแบบนี้พายมันไงนักสกอตเปลจงยอนเนสหักบ้าอุจิสุอุตอนยี่กี่ปรลอกจูยากับแมรี่กับมาร์ธาบัดกูนี่อุลาสรัสองยี่พี่ประเด็นกี่จริงยากี่จริงยากี่เล็กกี่จงอุจิสุให้ยิงกี่กี่ตับกี่จริงกันกับคราวเฮนรี่กันเด็กกันสันกับบอยกับบอร์บ้านี่อุลาสรัสอุปาราจงกี่กับแมรี่บัดกับมาร์ธาอุแกมบังลองเอาจีซูตอนนั้นจะประเด็นและชายจึงกี่ก้มตายกี่ละพักเป็นเตียบโยจีซูพี่ละพักเป็นเตียบโยจีซูอุจีซูฮักตะกบอดตอนชักรีบัชนายลาวันพี่ลาวันได้กุมฮักบอดมันตามีตอนนี้กักกาลีมีตอนนี้กี่ฟูนมันเป็นเตียบมากมามีตอนเรกักกาลีวันกลอยมาโดนมั้งอันเรฮักบอดจึงจีซูฮักมันยายแต่กี่ไมล์มันได้กี่สปามากันลันทีกับบัชนายสแลมวันชักจักาว่าอุนีอุปังอุนีอุลาสรัสอันเรื่ององยี่พีกับพลกับปอยบ่าวนิลาสรัสdan nak temir juga cimbang but we have no uни ulas saras latem ong hakata ka pol uchi su boy siam hari ka meri bat ka martha hangni ka chen jong blai ka ong hangni ka meri ka ong ko trai la dame don hangni uni upara jonga onam yam andre uchi su ong ya ka meri bat martha upara jong pha un sami pat kani kam martha ko oi trai nya ngei bo sami pat ka sin ka makadu henry kam tep ka chingwan ba ka chingplan ka jong jisu ka badan na shalan net pi kam tep ka ta ka do ka jong jisu u jisu ni wong la da phang he ani ka brom ka jong lai jisu wong hani ya ka martha ba meri yang ni le chingdam hani hari bat martha ka ong ani ku trai mental tep la sausni ka tau la saros ula pot mo ula smauntung la sausni de bi la tep haji la chingdam henry jisu wong hani ko martha la da phang ni ka brom ka jong lai kum ta ma do jisu la le ring ka ba ki sha ka chingdam ka ba don ula saros ka le kdo hang no people hang ni ki ong ki bi le kdo ya ka ta chingdam la saros hang ni jisu ni ka ben sin ki bi wa ro ki ong ani du yam hang ni uang ba Kiprio barok ki ong day naman ba wi de la saras na katakataw uyam ray uni ulchisu ukwa kan legi kamba hakani menta bagi brio can you eat a bram ka jonglay
ka chu hi ka por kom ta hi la ong mador hani u jisu ong da ka donut ka bana shapo bana chulil tam ka men sim jamo ong ko Lazarus tum bina na ka tu ka jinta kom ta Lazarus umi na pi hani om dei bau jisu u kanek ya ka met ki jungu ya ka to ka jong ni u Lazarus ben ban u jisu u kanek ya ka men sim jong u ni u Lazarus amen hangabat hangiru man ta ko gi kon gi jong lay mangabat nangiru iton kam kay ban connection reality bat u man sim ba ko jong lay bat u jisu bat ka tin ka jong lay nai hang ni gen aba pi ma da pring jing e le ba bon tan hang ni gen pen ma ya ka kam ba ka jong lay ba dei ha ba ka kam ba ka jong lay ka wan pen ma ya ka jing kemen amen pi hang ni ka kam ba ka jong lay niu i bau bani pan yau Lazarus u bala pot u bala yak u bau di u Lazarus la dap saus ni u jisu u le ka kam ba hang ni niu i man ta ba ka ni hang ni ka Mary bat ka Martha ringkat u Lazarus ki ma ya ka jing kemen ka men ne niu i ba ki ni ka Mary bat ka Martha ka la do ka jing kemen ka ba krau ka jing MGki ki lama de ka jing thang ki lama de ka jing kuslai ki lama de ka jing slosi ka jing MGki pen ban nga ong pi de ha do ba ki han ban wa eu jisu lau jisu try ka nu ki wat ba ki ya ap jisu ha do ban da wan pi ya ba ki sham ma jisu u jisu ben mi pan Lazarus ki yo pan u Lazarus la dap sausi menta u bala pot u bala smile kong kum au ka tin jong lai menta u mi pan ha ka buram u mi pan ha ka met ka ba kot ba kia u mi pan ha ka dur ka ba pu sam ki u mi pan ha ka bor u mi pan ha ka jing koi jing kia met bat men sim kam tam u mi ya ka jing em amen ko ki khon ki jong lai manga bat ma phi la ta ni don shi shai ka jing dei ka bat u jisu ngin pai chu jisu ngin ma dia ka bor ka jong lai na ong ni phi ba ngin ma ya ka kamba ha ka jing em ka jong i ko ki khon ki jong lai to ngin connection ni le de ba ka ni ka tin ka jong lai ngin connection ni le de ba ma se ba ko jong lai ngin mi connection ni le de ba ka bor ka jong lai ka ei ka jing ka do ka jing sham jong a ba jong phi ka jing em ka jong phi ka ba man la ka si pin ma ya ka kamba ka jing ba lat ya ka yang ka sam a ka kam ka jam ha ki khon ki ti hai lok ha ki kurang chu bi a ka no ka jing e ka ba phi sham ba ya kan do you to you jisu u jisu un le ka kamba na ban ta jong phi kom bao ni u jisu long yo Lazarus ang no phi bo kom tao jisu ru nong ni ha ba ni pai shop le ha ba ni doi ha ba ni pai shop le ha ba ni wa de ka kha shop le jisu rong ni wong ko khon ka ei ka jing e ka jong phi ka no ka jing sham ka jing ka do jong phi na le ka kamba hang ta ko ki khon ka jong le ba dei ha ba jisu pa la ni na ka ka jing e la si ka jing pang ka jing krau jing dok ti ka do la ni ka ram ka cha la la ba ka no ka jing sham jing e ngong ni phi ka jing ka ka jing kemen ka wan dei habau jisu ule ega kamba amen roi trai ka ka tin jom lai to nyin no yele di ha ka tin ka jom to in connection yele di ba ka tin jom lai ba ma sim ko jom lai ba jisu play ka kui bi